Menta kasngi palay kasau tarik naitung arjara phosau. Kinoyalam ke Henry Youth Council Nongkling Unit. Kila IT ke yingsa shiki Henrengu Chipara. Kibare ki khunsuet. Kibadon hak tiga shnong. Hak tiga sngi shoban IT ketiga ying. Lapan long ke jingalang balengkot. Hak balayo ya ke jing pensyai no ba lumlang kars imli. Presiden ke HYC West Castles District. Hak bayade berkejingarap bagaseng. Kalano senyang shiki tiga khunsuet. Hak juga por layo ya ke jingkran no usordar jong tiga shnong. Ublai kubleru ikaseng HYC. Kabalam isya kemat na kamta malai isan ay tak kabapan siya na dagti kaying. Kunjur preso bhai ni mai poi barok kat kibangi la ya kibangi niya dor kata kani kapor kamtam niya ki jomba boy ki pat ki dikot jong ka CC kibangi poi kani ka snong kani ka unit na ku ese kibangi kundu sibun ki takkan ni senang, nam takkan ni kalungjing, kabadi ki kun swet. Nadu badang rit lapan he pensan ya kini kun swet, dai me it bat ipa it. Hapdeng kacing long duk bacing long kerdu congki nrai kim siam lakhin, yo slap ya ka leher ipa it endang hagi knet sina knet teli gib nai dang hamni nai bla leino ila klat no. Hapdeng kacing sitom. Ngepen mau yiki por ki ba dep nadu ki por ki ba menswa. Bai pai ba imi i trai sitom naman taban penhe pensan ya kini ki kunswet. Ya kani kajing la ino isra hangni la sap da ki pring la sap da so pailen. Namar ba omdan siu ba wan sumar. Ini ki kunswet la salang hangte hajing jong imi bat pai. Hadin katu kan Islam balap kini ki kun subat kila sedang he sangsan kumta la sedang banwan syong hangni bat kum curu ngai kublai sibun he na kaliang chong pi kum keseng HYC nongklung unit namta ke circle bat kum curu na nong stone kum curu na ka central body na hangni kidon rangkat kinung kitkam jong ka central body ngamda itu bha reitang i presiden rangba jong ka seng ngai itu bha i ngapet i kubor ki baman ka sngi ni pet ki issue ki jong pi ki ba pi jam man ka issue ki jong pi ka long ka issue nam ta ka chat benriu kublai sibun nam ta jong pi samla rangba de kublai sibun hakani ka sno hakani ka por na ka liang jong ka snong ni ai kublai ka jing sengu si hajar ngu nam ta jong pi ki dekat jong ka seng bapla dan kemensim ban trai ban yarap yam na ka banta jongki longjing long sem ngatrai dei tang ya kani gajing ka sem hangni nrai ya ki wei pat ru kum ju te ni pen kan mau ya ka tin ka jomplei na ka Filipi ka nong ka ar ka khot ka ba khat sau ong to le iki baro klem ka jing khnyum bat ka jing ya ni le iki baro klem ka jing khnyum bat ka jing ya ni tin ka jomplei ka ong kumta te kan mau ya ki issue ki jongpi aba phile phisium ya ka no ka issue ngakan tu yaki produk baro jong kani keseng HYC ba phinam dei bandon kecing ya khnyum ne kecing ya nia banam don kecing aidau yo presiden yo sekretari ale kinong kitkam ngakan tu banang ni smart yat da ka bor ya kecing senrang mensim bat namta kecing namta ka ri bat kechat ben riu ngayu i yaki kubor jong i ba roi kupar senrem ngayu i man ka por ba penmi i kubor ngacupet ya smart haban pet namar bai penak haban keren hindiru nang Asamis runang, Bangladesh runang, nga yabbit ya ka ne ka cingkren jongpi nga ai kublai sibun nam ta jongpi dan ang liang jong kasnong ngikum kinong song snong ngimdai ban atnut ane ban bandon kacing mensim kacing bisni naman ta ba ka seng HYC ka yarap nam ta ka ni kunsbat nroi ne ka liang jong ka snong sispa na ka sispa ni ai ka certificate ba ka seng HYC ka lapan snaya ka ni ai ba ka ni ka day hop na kabanta jong kini kun suwet ka dei kabanta ka phile kum ka sang HYC te kublai sibun ngam puak bana pen slam kublai sibun na kabanta jong pi im slam kum ka sang HYC ba pinang roi pinang yat saprang ublai kerku na kabanta jong pi kublai sibun kum kada ka jingpli kani gien shwa mingin pli kum kada ka jing kitbok kitwyang na kaliang no seng yang kini ki try yang ngikit bok na kaliang do HYC ko we bo try nong bu nong thau ringkat bat pi bat pinyaroi perum pere bat pinyo kamet ka bukot ba kya ba ikmit den tiru ba kumbaga HYC nong klung unit kalayarap ini bentai berit jongka bat mapiru anda pila don hakabor bat ka jingla ka jong pile si finsta yarap pat sai kiwe lu nang ni mat kata ka ri jing kmit len ti ka jong ikum ka sai ti kum kada ka jing pli bat ka jing IT ka ni ka yin so ban khap yong ni report ha ni ka por komentar